Ki trai bad ki nongñiah kali kiba kit ïa u maw bad ïa u shyiap hapoh ka lama jong ka Local Truck Owners and Driver Association East Khasi Hills District ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingkhang noh ban tih ïa u maw ha kiba bun ki bynta jong ka East Khasi Hills, ha kaba ki la pynsangeh shisyndon ïa ki kali kiba kit maw bad ïa u shyiap naduh mynta ka sngi ka 5 tarik u Nailar. U Bah Eugenster Kurkalang, u President jong ka Hima Mylliem bad ka Hima Khyrim Local Truck Owners and Drivers Association, u la ong ba kane ka rai jong ka sorkar ka la wan kum ka jinglyngngoh namar ki khlem don kano kano ka jingpyntip lypa halor ka jingpyntreikam ïa ka Meghalaya Minerals Prevention of Illegal Mining Transportation and Storage Rule 2022, haduh ba ki da khang ïa ki trok ban kit ïa ki maw shun ruh kumjuh. Wan na ka kynhun jong kine ki trai kali bad ki nongñiah kali jong ka Hima Mylliem bad Hima Khyrim Local Truck Owners and Drivers Association. Te nga u Bah Eugenster Kurkalang, nga dei u President, bad ine i dei Secretary, bad kine kiwei kiwei ki dei ki nongkitkam. Te ka jingthmu jong ngi mynta ka sngi ba ngi wan hangne ka press briefing, kaba ngi kwah ïa ka jingpyntip lang sha baroh ki trai kali kiba don ha East Khasi Hills bad ha kiwei kiwei de ki bynta halor kane ka jingeh kaba la wan ha ka jingkamai kajih jong ki local truck ki jong ngi, kaba kynthup naduh ki pick up ter ter haduh ki 407, haduh kito kiba kamai local truck kiba kit ïa u maw shyiap, khamtam kiba pyndap ïa ka jingdonkam ïa ki maw ki shyiap haba shna ïa kino kino ki jingtei jong ki rui shibun kine jong sorkar ha ka nongbah Shillong, New Shillong bad kiwei de ki bynta jong ka thaiñ ka jong ngi. Te namar kane ka jingeh ka wan na ka daw ba ka sorkar Meghalaya lyngba ka Forest Department ki la wan ban khang, ban seize, don katto katne kiba la dep seize ruh ïa ki parmaw parshyiap. Te hynrei ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi pat, kiba bun hi kiba im jakpoh da kane ka kam tih maw tih shyiap, ym dei tang ïa ki trai par, ym dei tang ïa ki trai lum, hynrei ïa ki nongtih, ki nongbylla, ki kali, ki trai kali, ki driver, nangta ïa ki mistri, bad ym tang kata, hynrei ka pynthut ruh wat ïa ka roi ka par ha shnong.